Yano pi ibit ban pha cha assembly na penur sla constituency how ni usnem arhajar arpulai. Uba Neru shooting ubalai kunteng yakanik election na ka ticket jongga UDP house nem arhajar khatpra Henry uklempoy syakatong menta ka kanti uni orang ba ularai ban yakun biang yakanik election na ka ticket jongga Congress bat uni orang ba punya kun persya bat urat ba jongga penur sla kata ba perstun tensong bat kiwei pat ki kertong. Uba don kupar masar ubala longteng unong mikmat hakisnem ki bala deb hakani kanti kpamta une urang ba ularai ban mi chakjeli jongga san perthai kata bani khun yakani ke election na pun orsla constituency kum ukertong simet une urang ba unya kun pasya bat shibun ngut ki kertong jongga pun orsla constituency. Uba Anthony Kongwang hakani ka kanti ka bamta ularai ban mi chakjeli jong ka san parthai kata ban yakun yakani ka election MLA na pan osla constituency na ka ticket jong ka UDP une orang ba hakisnem ki bala deb ulong unong kersan barat ba jong ba perston tensong bat ulong ro wei na kinong ruai jong ba perston haki por election bat hakani ka kanti ka bamta une orang ba unya kun persya ya ba perston bat kibai pat ki kertong. Daka jingkit kle ya ka ri bat ka jaj ben riu bat ka dong ka than ka VPP ya pok ka jingalam jong ba ardan milar basai moj kala sai sandon ya kertong kata usamla man bhalang thaba ban yakun ya ka election na ka ticket jong ka VPP uni usamla rang ba unya kun pasya ya urat ba jong ka pen ursla kata ba perstun tensong bat shibun ki wei pat ki kertong jong ka pen ursla. Usamla pen crowbor kong tau udai sawai pat ukertong banyak kun persya yau ba perstun bat kiwi kertong na pen ursla constituency ni usamla udang pan yak tiket na ke BJP pada duk menta ke BJP kampan perbena ya ki kerteng jong ki kertong. Usamla Edemon Kongai ubalong wei na ki nongtrei monsiobha hagipor ki bala deb uni usamla rang ba ularai ban mi no chagjeli jong ka san perthai pan ai ka jing chakri ka ba khambha ye ki paj ba jong ka pan orsla constituency uni usamla rang ba uban yakun ya kanik election na ka ticket jong ka TMC par uni usamla uni kun persya ya ba perston tensong pat kiwei pat ki kertong jong ka pan orsla constituency. Uba perston tensong uba berok ngia itu lakadai haga jingkren biria jongu lane ka jingkren shisha ka jongu uni urat ba jong ka pen orsla constituency ubadai ro deputy chief minister hakani ka sarkar MDA uba perston tensong ubala job bonsen yakani ka election na pen orsla constituency hakani ka kantik mamta ularai man yakun biang yakani ka election na ka ticket jong ka NPP. Kumban cukadeu uba perston barok cikata wujudon bat keseng kongres Henry House nem arajar khatpra shwaka election uba perston bat kiwei ki MLA kila resign no kongres bat kila so no bat ke NPP bat kila penkre ya ki election bat uba perston ula job yang ya kan ke election pen ursla constituency hadir ke election ke NPP kala tau ya kini ke sorkar kapak ai kerteng ke MDA bad ubah perstun ulong DCM bad akajuk ke por ulong National Vice President jong ke NPP